Burom ïa u Jisu. Burom ïa u Jisu. Ha dohnud jong nga ka snam ka tuid. Burom ïa u Jisu. Ka jingkhublei ïeit ïa phi sa shisien ki parabangeit ba ïeit eh ha kjat jong ka diengphna ka jong u Jisu Khrist. Ki lok ki jor, khublei shibun eh na ka bynta ka por kaba kordor ka jong phi ban sngap ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei Good Friday ïa phi baroh ki paralok Khristan, ki parabangeit ba ïeit eh. To Trai jong ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Nga don ïa ka khubor ha kane ka por, bad ka khubor kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka khyllipmat kaba mynta ka long: U Jisu halor jong ka diengphna. Jesus on the cross. Good Friday, man la ka snem ngi kynmaw, man la ka snem ngi rakhe, man la ka snem ngi ïakren shaphang jong ka. Te nga kwah ban ong ha phi ha kane ka por kaba mynta, kaei ka jingmut jong kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingshah bad ïa ka jingïap ka jong U Trai. Kynmaw parabangeit ba ïeit eh ha U Trai Jisu, lada U Jisu um leit halor jong ka diengphna, ngin ym ïoh ïa kane ka sngi ban kynmaw. Hynrei ai nguh ïa U Blei ba U Jisu u leit ha ka diengphna Kalbari na ka bynta jong phi bad na ka bynta jong nga. Kaba nyngkong kaba nga kwah ban ïa peit ha kane ka por kaba mynta: Jesus on the cross to bear our curse. U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari u shim ha lade ïa ka jingtim kaba dei ban hap ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi ki nongpop. Ka Baibl ka ong, all have sinned. Baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad haba ngi leh pop, parabangeit ba ïeit, ki lok ki jor ha U Trai Jisu, dei ma ngi ki ban siew ïa ka kuna, dei ma ngi ki ban ïap, dei ma ngi ki ban mad ïa ka jingbitar, ïa ka jingkthang bad ïa ka jingtim kaba wan na U Blei. Hynrei ai nguh ïa U Blei, parabangeit ba ïeit eh ha U Trai Jisu. U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari u la shim ïa ka jingbitar ha u, u la shim ïa ka jingtim kaba dei ban hap ha nga bad ha phi halor jong u ha ka diengphna ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Phi lah ban ong, Pastor, sngewbha ïathuh ïa ngi ha kano ka rukom. Phi lah ban pule na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 22 bad kaba 23. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, long ba la tim ïa kita ki briew kiba shah sahnar lane kiba phasi. Bad ha kito ki por, parabangeit ba ïeit, haba phasi ïa u briew kaba mut u mad ïa ka jingtim ka jong U Blei, haba sahnar ïa u briew kaba mut u mad ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Bad parabangeit, nga ong ha phi ha kane ka por kaba mynta, ïa kane ka jingbitar, ïa kane ka jingtim kaba dei ban hap ha nga bad ha phi, kaba dei ngi baroh ngi dei ban ïap khlem jingisynei, khlem ka jingaiei, Blei, hynrei ainguh ïa U Blei lyngba U Jisu Khrist halor jong ka diengphna Kalbari u bah noh ïa kata ka jingtim ha ka met ka jong u bad ha ka mynsiem ka jong u. Ka mat kaba ar, U Jisu halor jong ka diengphna u map ïa ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Jesus on the cross forgive our sins. La don ba ong kumne, forgiveness is powerful. Ka jingmap ka long kaba don bor. Ba lada ngi kwah ban solve ïa kano kano ka problem ha ka jingim ka jong ngi, ka lah ba long ka personal life, ka lah ba long family life, ka lah ba long ka social life, ka lah ba long kano kano ka bynta jong ka jingim, kynmaw ïa kane kawei, ka jingmap. Ka Gladys Stein, kawei na ki shakri ka jong U Trai, hadien ba u lok jong ka uba long u missionary u la shah pynïap ryngkat bad ki khun rit ki jong u, ka ong ïa kine ki kyntien, ba nga la map ïa kita ki briew kiba pynïap ïa u lok bad ïa ki khun ki jong nga. Ngam don kano kano ka jingbitar lane ka jingkthang na ka bynta jong ki. Nga la map ïa ki. Para bangeit ba ïeit eh ha U Trai Jisu, it is not easy. Kam long kaba suk, para bangeit, ban ong nga la map ïa ki. Hynrei nga ainguh ïa U Blei na ka bynta jong kane ka shakri ka jong U Trai, kaba la jied ban map ïa ki nongshun ki jong ka, kaba la jied ban map na ka bynta jong kita ki briew kiba la pynïap ïa u lok u jong ka. Ngi donkam ïa kiba kum kine ki briew ha ka pyrthei Khristan kiba bud ïa ka jinglong bad ka jingim bad ka jingleh ka jong U Trai Jisu. Nga shait pyrkhat ruh ïa kane kawei. Unless and until you love. Lada phim don ïa ka jingïeit Blei ha phi, phin ym lah ban map ïa ki nongshun ki jong phi. Lada ma nga bad ma phi ngim don da shisha ïa kata ka jingïeit kaba U Trai Jisu u la ai ha ngi, ngin ym lah ban ong nga la map ïa phi. Para bangeit ba ïeit eh ha U Trai Jisu, ngi kynmaw ïa U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari. Bad U Jisu haba u don halor jong ka diengphna, haba ngi kynmaw ïa u man la ka snem, kynthup ïa kane ka sngi kaba mynta, ngi donkam ban kynmaw shaphang ka bor jong ka jingmap ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki kyntien: For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Haba ngi kynmaw ïa U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari, ngi kynmaw ba ngi shakri ïa U Jisu uba la map ïa ngi, bad wei ba u la map ïa ki pop ki jong nga bad ki jong phi, u la klet noh ïa ki ïaroh ïa U Trai. U Soitan u pynkynmaw barabor ïa ka jingim ha ka jingïaid lynti jong ki briew, ka jingim kaba mynshuwa kumno ki la im. O, ki la leh shibun ki pop. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phi la kylla kaba mut, haba phi la phai sha U Jisu, haba phi la ong map ïa nga Trai, U Jisu u la map bad u la klet. Ka jingrwai sha mynsiem ka ong, haba U Blei u map, u klet. Ka Good Friday, ka khubor kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka por kaba mynta ka long, U Blei u map ïa ki pop jong u nongpop bad u klet noh ïa ki. Kaba mut phi long ki briew kiba la laitluid hadien ba phi la mad ïa ka jingmap ei ka jong U Trai Jisu. Nga kynmaw ba u Petros u ong ïa U Jisu, Kynrad, katno sien ngan map ïa u paralok jong nga uba leh pop pyrshah ïa nga? U Petros u ong, haduh hynñiew sien. Phi lah ban mutdur, haduh hynñiew sien, u ong u Petros. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien. U Mathaios ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 21 bad kaba 22, u ong, ngam ong ha me haduh hynñiew sien, hynrei haduh 70 sien hynñiew. Haleluya! La pynkylla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong u Petros, u ong, hynñiew sien, bad lada ngan kheiñ, lada ngan multiply ïa kaei kaba u Jisu u ong, hangne ka long 490 times. 490 sien. Para bangeit ba ïeit, ka jingmap ka jong U Blei ka long kaba ïar. Ka jingmap ka jong U Blei ka long kaba jylliew. Ka jingmap ka jong U Blei ka long kaba don bor. Ka jingmap ka jong U Blei ka long kaba maïan. Bad ngim lah ban kheiñ, ngim lah ban ong kumba ong u Petros, hynñiew sien, phra sien, em. Oh, from eternity to eternity, na bymjukut sha bymjukut, ka khraw ka jingmap ei ka jong U Blei. Nga khot ïa phi ha kane ka por kaba mynta, lehse don hapdeng jong phi ki bym pat shym la mad ïa ka jingmap ei da ka snam ka jong U Trai Jisu. Ha kane ka por kaba mynta, U Jisu u kwah ban map ïa phi. Ha kane ka sngi kaba kyrpang, kaba ngi rakhe ïa ka jingshah bad ïa ka jingïap ka jong u halor jong ka diengphna, to forgive your sin, to cleanse your sin. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, nga duwai ba hadien kane ka khubor phin ong, Ah Trai, to map ïa ki pop ki jong nga. La don ka jingong kumne, forgiveness is one of the greatest gifts. Ka jingmap ka dei ka jingai, kawei na ki jingai kiba khraw tam ha ka jingim ka jong u briew. Ha ka pyrthei Khristan, ka pyrthei kaba ma ngi ngi im ha, ngi ong ïa kine ki kyntien, I want a special gift from God. Nga kwah ïa ka jingai kaba kyrpang na U Blei. Don kiba ong, nga kwah ïa ka gift of healing, gift of miracle, word of wisdom, word of knowledge. Ki lah ban ñiew shibun ki jingai. Hynrei para bangeit ba ïeit, eh ha U Trai Jisu, the greatest gift, ka jingai kaba khraw tam, ka jingai kaba phylla tam, ka jingai kaba ma nga nga thrang, nga sliang dik dik, bad kata ka jingai ka dei ka jingai jong ka jingmap ei ïaroh ïa U Trai. Katno ngut na pdeng jong ngi ha kane ka por kaba mynta kiba lah ban duwai ïa kane ka jingduwai, Ah Trai, ai ha nga ïa ka bor ba ngan lah ban map. Ai ha nga ïa ka bor, Trai, ba ngan lah ban map. Tang kawei nga kwah ban ong, lada phi la mad ïa ka jingmap ei ka jong U Blei, phin lah ruh ban map ïa kita ki briew kiba shun ïa phi. Phi lah ruh ban map ïa kita ki briew kiba leh pop pyrshah ïa phi. Balei? Namar phi la mad shisha ïa ka jingmap ei ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Sa kawei ka don ka jingkren kaba ong kumne, the weak can never forgive. Phi lah ban sngewthuh ïa kata? The weak cannot forgive, can never forgive. Oh, nga pyrkhat ïa kine ki kyntien. Forgiveness is the attribute of the strong. Kiba tlot kin ym lah ban map. Ka jingmap ka don ha kita kiba khlaiñ. Haleluya. Bad nga ainguh ïa U Blei, para bangeit ba ïeit, eh ha U Trai Jisu. Ngi shakri ïa U Jisu uba khlaiñ bor. Amen. Ngi shakri ïa U Blei uba don bor. Dei namar kata ka daw phin kynmaw halor jong ka diengphna Kalbari, U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, Father, forgive them, for they do not know what they do. Ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip ïa kaei kaba ki ki leh. Uta u dei U Jisu uba khlaiñ, uba don bor. Ma nga bad ma phi ruh, haba ngi kynmaw ïa ka jingshah bad ïa ka jingïap ka jong U Trai Jisu halor jong ka diengphna Kalbari, to ngin duwai ha kane ka por ba ngin lah ban map ïa kiwei, kumba U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin map ïa ki nongshun ki jong ngi. Ka mat kaba bud, Jesus on the cross. U Jisu halor jong ka diengphna u ai ha nga bad ha phi ïa ka jinglaitluid. Ïaroh ïa U Trai. Na ka shyntur ka jong U Jisu, mih kine ki kyntien kiba ong, lada phi la tip ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllaitluid ïa phi. Haleluya. Kaei kata ka jingshisha, para bangeit? Ka jingshisha, U Jisu u ong da lade, I am the truth. Glory be to God. Nga long ka jingshisha. Nga kynmaw ïa u Barabas. Lada ngin pule ha ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 16. Ka Gospel katkum u Markos 15:7. Ka Gospel katkum u Lukas 23:19. Nangta ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 40. Kine baroh ki kren shaphang u briew uba kyrteng u Barabas. Bad ha kato ka por la don ka aiñ ba u Pilat un pyllait ïa uwei na ki nongkam sniew. Bad ha kato ka por la kheiñ ruh ïa U Jisu ba u dei u nongkam sniew. Dei namar kata ka daw la sahnarphna ïa u. Hynrei kine ki briew kim tip ïa kaei kaba ki leh, ïa ka plan bymjukut ka jong U Blei. Bad haba u Pilat u ong ïa ki briew, phi mon ba ngan pyllait ïano ha kane ka sngi? Ki briew ki ong, pyllait ïa u Barabas. Sahnarphna ïa U Jisu. Sngap ha ïa kane ka khubor, para bangeit ba ïeit eh, ba phin sngewthuh ïa ka jingshisha. U paidbah baroh ki ong, ai ba ka snam jong u kan hap ha ngi bad ki khun ki jong ngi. Ki briew tharai ki pyrkhat ba ha kato ka por ka dei shisha ka jingbitar. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba u dei U Blei uba la pynlong ïa kito ki briew ha kito ki por ba kin ym jied ban ong sahnarphna ïa u Barabas. Namar u Barabas, lada sahnarphna ïa u, un ym lah ban pynim ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Hynrei haba sahnarphna ïa U Jisu Khrist, mynta ma nga bad ma phi ngi long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Bad u Pilat u la pyllait ïa u Barabas, u nongkam sniew, u briew uba la pynïap briew, u briew uba dakait. Nga pyrkhat kumne, u Barabas u la ïoh ïa ka jinglaitluid namar ba U Jisu u leit halor jong ka diengphna. Phi mutdur, phi pyrkhat duriap ïa kane ka jingshisha. Lada U Jisu um leit halor jong ka diengphna, ha kato ka por u Barabas u la ïap halor jong ka diengphna bad u la hap ha ka jingtim ka jong U Blei. Ka long kajuh ma nga bad ma phi. Ngi long lehse ki Barabas jong kine ki sngi kiba mynta. Ki kam runar kiba ngi leh, ki kam kiba jakhlia, kiba har rukom kiba ngi la leh. Dei ma nga bad ma phi ban leit ïap halor jong ka diengphna. Ai nguh ïa U Blei, ngi don ïa ka freedom, ngi don ïa ka liberty, ngi don ïa ka jinglaitluid, ka jinglaitluid ha U Khrist, da U Khrist. Namar U Jisu u leit halor jong ka diengphna Calvary. You will walk free after this message. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu, un pyllaitluid ïa phi. Ka mat kaba bud. Jesus on the cross. U Jisu halor jong ka diengphna u pynkhiah ïa ngi. Haleluya. Haleluya. Ïa U Jisu nongpynim. U Jisu ha ka diengphna u pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Pule ka ktien ka jong U Blei, ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 5, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki kyntien: Da ka jingjngem snam ka jong u la pynkhiah ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Don hapdeng jong phi kiba peit ïa nga ha kane ka por kaba mynta, kynmaw ka khubor jong ka Good Friday ka long da ka jingjngem snam ka jong U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari la pynkhiah ïa phi mynta. Pdiang ïa ka jingpynkhiah da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nangta ngin pule ha ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 8 bad ka dkhot kaba 17, ka Baibl ka ong kumne: Ba kumta yn pyndep ïa kata ba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa, u da ong: U hi, kaba mut U Jisu, u la shimti ïa ki jingkhrew ki jong ngi bad u la bah noh ïa ki jingpang ki jong ngi. Haleluia! O ki briew ki pyrkhat shaphang ka diengphna Kalbari, ki pyrkhat ba U Jisu u shah halor jong ka diengphna. Shibun ki batai ïa ka jingmut jong ka, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, para bangeit ba ïeit eh, kane ka long biblical, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, ba u prophet Isaïah u ong ba u bah ïa ki jingkhrew ki jong ngi, u kit ïa ki jingpang ki jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi ïohi ba ka ministry ka jong U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei, u pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, u pynim ïa ki briew kiba la ïap. Haleluia. U pynpeit ïa ki khmat jong kiba matlah. Nangta u pynïaid ïa u briew ba tkoh, u leh shibun ki kam ba. Ngi shakri ïa U Jisu uba la ïap halor jong ka diengphna Kalbari, U Jisu uba pynkhiah ïa ngi. Lehse don hapdeng jong phi ha kane ka Good Friday, phim lah ban leit sha ka ïing ka jong U Trai, hynrei ai nguh ïa U Blei ba phi peit ïa nga ha kane ka por kaba mynta, bad phi ong, Pastor, nga jynjar ka mynsiem, nga jynjar namar kane ka jingpang kaba la bat slem ïa nga. I have a good news. Nga don ïa ka khubor, nga don ïa ka khubor kaba bha ban ïathuh ïa phi. Bad kata ka khubor ka long ba U Jisu halor jong ka diengphna un pynkhiah ïa phi. Hato phi ngeit ne em ba la sympat ïa U Jisu bad ka jingmong kaba don ha ka met ka jong u ka long ban pynkhiah ïa ki jingpang ki jong nga bad ki jong phi? Kumta ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 26, ong U Blei, I am the Lord that healeth thee. Nga long U Blei uba pynkhiah ïa phi. Nga ai nguh ïa U Blei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ha ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 22, ka kyntien kaba don bor haduh katta katta. Kita kiba shem ïa ka ktien ka jong U Blei ki shem ïa ka jingim, bad kita kiba shem ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ka wanrah ka jingpynkhiah ïa ka doh ka jong ki. Haleluia. O, kaei ka ktien ka jong U Blei? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka por kaba mynta. Phi tip ne em, ïa U Jisu la ong ba u long ka ktien ka jong U Blei. U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari, ka ktien ka jong U Blei. Bad mynta lada phi sngap biang biang, phi shahshkor, bad phi pyndem, bad phi kohnguh ha ka ktien ka jong U Blei, phin mad ïa ka jingkyrkhu jong ka jingshah bad ka jingïap ka jong U Trai halor jong ka diengphna Kalbari. O haleluia, haleluia. Ka mat kaba bud kaba ngin ïa peit ha kane ka por kaba mynta. Jesus on the cross. U Jisu halor jong ka diengphna u wanrah ïa ka jingïasuk hapdeng jong ngi bad U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Kata ka dei ka khubor jong ka Good Friday. Haba kren shaphang ka jingpynïasuk, para bangeit, ngi donkam ïa u ksiang. Bad u ksiang u dei u nongbahkhlieh na ka bynta jong ki arliang mamla, ban wanrah ïa ka jingïakren, ka jingïasuk, ka jingïasngewthuh jingmut. Bad nga kwah ban ong ïa phi, U Jisu u long u ksiang jong ka jutang kaba thymmai. Haleluia. U Jisu u long u ksiang u jong nga bad u jong phi. Phi lah ban ong, Pastor, ha kano ka rukom? Phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 20, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Bad da u ban pynïasuk noh ïa kiei kiei baroh ha lade hi, haba la lah pynlong ïa ka jingpynïasuk da ka snam ka diengphna ka jong u. Ïaroh ïa U Trai. Nga ong ïa kiei kiei kiba ha ka khyndew lane kiei kiei kiba don ha ki bneng. Haleluya. Ha kano ka rukom, para bangeit ba ïeit, ngi kynmaw ïa kane ka jingong ba ngi baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi kynmaw ruh ïa kaei kaba u Isaïah u ong ha ka lynnong kaba 59, ka dkhot kaba nyngkong. Ngi kynmaw ïa kane ka jingshisha ba ka Baibl ka ong ba ki pop jong ngi ki pynïakhlad ïa ngi na U Blei. Bad haba ki pop ki jong ngi ki pynïakhlad ïa ngi na U Blei, kaba mut ngi donkam ban pynkhyllem ïa kata ka kynroh jong ka jingpynïakhlad kaba long ka pop. Shibun ki briew ki duwai, duwai, ïai duwai, don ruh kiba shah jingit, kiba ïam, kiba lynñiar ba U Blei un kyrkhu ïa ki. But no blessing. No blessing. Kam wan ka jingkyrkhu, la kylli, why? Ong u Isaïah, ka kti ka jong U Trai ym shym la pynlyngkot ïa ka. Lymne ki shkor ki jong u kim shym long ki shkor kiba kyllut. Te hynrei ki pop jong ngi. Bad haba ka don ka pop kaba long ka kynroh jong ka jingpynïakhlad, ka dei kane ka pop, para bangeit ba ïeit, kaba khanglad ïa ka bneng, kaba khanglad ïa ka jingkyrkhu, ïa ki jingkyrkhu ba kin tuid ha ka jingim ka jong ngi. Te hynrei ainguh ïa U Blei, haba U Jisu u leit halor jong ka diengphna Kalbari, bad hangta u ïeng kum u ksiang jong ka jutang kaba thymmai, da ka snam kaba lui lui, da ka snam kaba khuid, da ka snam kaba kyntang, ka snam kaba don bor tam. O, ka snam kaba phim lah ban ïanujor ïa ka bor bad ïa ka jingtreikam ka jong ka. U ïap halor jong ka diengphna Kalbari. Bad phi kynmaw ne em ïa u dakaid halor jong ka diengphna? U Jisu, haba une u dakaid u ong, "Lord, remember me." Trai, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha paradise. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, "Today you will be with me in paradise." Oh, hallelujah, hallelujah. Mynta ka sngi men don ryngkat bad nga ha paradise. Une u dakaid u la jngai na U Blei. Une u dakaid u la long u nongpop uba khraw. Ban leit sha U Blei, ban leit sha paradise, ka jaka jong ka jingsuk, ka jaka kaba ym don shuh ka jingïam, ym don shuh ka jingïap, ym don shuh ki jingeh. Un ym lah ban leit. Un ym lah ban leit ban ïakynduh bad U Blei. Te hynrei une u dakaid halor jong ka diengphna Kalbari u sngewthuh ïa ka jinglong Trai, ïa ka jinglong Blei, bad balei ba U Jisu u ïap halor jong ka diengphna. Nga ngeit U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u kyntu ïa u dakaid ba un kren ïa U Jisu. Bad hangta U Jisu u ai ka assurance ha u, kaba mut u la pynïasuk ïa u bad U Blei. Para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu, phi peit ïa nga ha kane ka por kaba mynta, phi don ha ki ïing ki sem, phi don ha ki kali ki jong phi, phi don ha kano kano ka jaka. Nga ong ha phi ha kane ka por, lehse phi la jngai na U Blei, ka don ka kynroh jong ka jingpynïakhlad kaba ma phi phim lah ban kiew bad phin ym lah ban pynkhyllem ïa kata ka kynroh jong ka jingpynïakhlad hapdeng jong phi bad U Blei. Ainguh ïa U Blei ïa ka khubor jong ka Good Friday, ba U Jisu halor jong ka ka diengphna Kalbari, ha kane hi ka sngi un ïoh ban pynkhlem ïa kata ka kynroh jong ka jingpynïakhlad lyngba ka snam ka jong u ïaroh ïa U Trai. Haleluya ïa U Jisu Khrist u Nongpynim uba don bor tam. Ka mat kaba khatduh ha kane ka por kaba mynta, Jesus on the cross, U Jisu halor jong ka diengphna Kalbari. U ai bor ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki nongjop, ïaroh ïa U Trai. Ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 18. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar kata, ka ktien kaba shaphang ka diengphna ka long shisha ha kita kiba jot noh ka jingibeit, hynrei ha ngi kiba ïoh lait im ka long ka bor U Blei. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ka don ka bor ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Haba phi ïalap ïa ka snam, haba phi ïalap ïa ka diengphna, u Soitan u khynñiuh, namar u kynmaw biang biang ïa ka por kaba U Jisu u la jop ïa u halor jong ka diengphna Kalbari. Haleluya. O, ki don ki jingeh, ki don ki jingïaleh, ki don shibun ki bor jong ka jingdum kiba ïaleh pyrshah ïa ngi haba ngi kren shaphang ka bor jong ka diengphna. Hynrei ngin ïalap, ngin ïa ïalap, namar ka don ka bor ha ka. Haleluya. Ban pynim ïa u nongpop, ban pyllait ïa u nongpop, ban pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Ka don ka jingong, para bangeit, the cross is the source of power. Ka diengphna ka dei ka tyllong jong ka bor. Shibun ngi kwah bor ha ka jingim ka jong ngi. Ka lah ban long ka bor ban ïalap, ka lah ban long ka bor ban duwai, ka lah ban long ka bor ban leh kam bah. Hynrei ko kiba ïeit ka jong U Trai, hato ngi kwah ne em ban bah ïa ka diengphna? U Jisu u ong ïa kine ki kyntien, "Carry your cross and follow me." Bah ïa ka diengphna bad bud nadien jong nga. Balei u ong U Jisu? Namar u tip haba ngi bah ïa ka diengphna, ka bor ka jong U Blei ka trei. Haleluya. Lada ngim don diengphna ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym ïoh ïa ka bor ka jong U Trai. Haba kren shaphang ka jingbah diengphna, ngi kren shaphang ka jingshah shitom, ngi kren shaphang ka sacrifice, ka jingaiti lut, ngi kren shaphang ka jingpyndem ka jong ngi ha ka mon ka jong U Blei. Kumba U Jisu u ong, long ka mon ka jong me. Lada baroh ki Khristan ki bah shisha ïa ka diengphna bad ïa ka jingmut ka jong ka ha ka jingim ka jong ki, ka pyrthei ha kane ka sngi kaba mynta kan kylla bad kan tip ba U Jisu Khrist u long U Trai. Haleluya. Don ar tylli kiei kiei kiba nga mut ban ong shuwa ba ngan pynkut. Kawei ka ong kumne, no cross, no crown. Khlem ka diengphna phin ym ïoh ïa ka pansngiat. No thorn, no throne. Khlem ka pansngiat sha ngin ym ïoh ban shong ha ka khet. Phi kynmaw ïa U Jisu, hashwa ba un shong, hashwa ba un deng ïa ka pansngiat jong ka burom, u la hap ban bah ïa ka diengphna, u la hap ban deng ïa ka pansngiat sha ha ka khlieh ka jong u. O ma nga bad ma phi para bangeit ba ïeit eh ha U Trai Jisu, we need to carry the cross. Ngi donkam ban bah ïa ka diengphna, namar ha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist ka don ka bor ka jong U Blei. Haleluya. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi baroh. Phi peit ïa nga ha kane ka sngi Good Friday, bad phi duwai, "A, balei Trai ïa nga kumne?" Nga don ïa ka khubor kaba bha na ka bynta jong phi. Phi ong, "Pastor, ka don kane ka kynroh ha ka jingim ka jong nga kaba long ka pop. Duwai na ka bynta jong nga." Nga kwah ban ong ïa phi, ka snam ka jong U Jisu kan pynkhuid, kan pynkhyllem ïa kata ka kynroh ha ka jingim ka jong phi. Phi ong, "Pastor, ngam pat ïoh ïa ka jinglaitluid ha ka jingim ka jong nga ban shakri ïa U Trai. Ki jingmlien kiba sniew ki dang teh ïa nga." U Jisu u ong, "If you know the truth, the truth will set you free, and that truth is the cross of Jesus Christ." Ka diengphna ka jong U Jisu Khrist kan pyllaitluid ïa phi. Haleluia. Pdiang mynta ïa ka jingpyllait ka jong U Trai Jisu. Trai, nga duwai na ka bynta jong ki parabangeit kiba ïeit eh, na ka bynta ki lok ki jor kiba peit, ko Trai, ïa kane ka program ha kane ka sngi kaba mynta. A Blei, pyllait ïa ki, pynkhiah ïa ki. Trai, ka diengphna ka jong me, A Blei, ka wanrah ka jingkyrmen na ka bynta jong ki, ko Trai. Don kiba la duh jingkyrmen, ko Trai babha. Nga duwai ha kane ka por, pdiang ïa ka jingkyrmen. U Jisu u long ka jingkyrmen. Ha ka diengphna ka jong u, u long ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. Don ruh na pdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta kiba pang kiba shitom. Kynmaw, ka ktien ka jong U Blei ka ong, da ka jingjngem snam ka jong u la pynkhiah ïa phi, la pynkhiah ïa phi. Kane ka dei ka mystery, kane ka dei ka mystery kaba ha ka jingduwai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ki jingpynkhiah ki jia, ki kambah ki jia. Haleluia. U Jisu ha ka diengphna Kalbari, da ka jingjngem snam ka jong u la pynkhiah ïa phi. Haleluia. To Trai jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh ki parabangeit kiba ïeit eh. Amen. Amen. Haba la sahnar ha Kalbari U Jisu ba ïeit jong nga, um pohliew kordor, la kyrsoi ban pynkhuid ki pop jong nga. Nga tang shu ngeit ha snam bakhuid, pop jong nga la shu map ei, bad la sait khuid phar noh junom da ka snam Blashlei. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor U Jisu ka sait khuid ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor U Jisu ka sait khuid ïa nga. Mynta nga shu rieh ha ka snam lynti jong nga u bteng hi. Ha jingïeit jong u nga sngewsuk, nga shu kmen man la ka sngi. Ha jingshitom bad jingtynjuh ym don kum ma u shisha. U lok ba la pynshlei la ka snam ban sait pop ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor U Jisu ka sait khuid ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor U Jisu ka sait khuid ïa nga. Un pynphong ïa nga jaiñ phyrnai ynda jingleit ka la wai. Un pynïeng ïa nga khlem thohbria bad ki bakhuid jong U Trai. Ngan rwai ïaroh junom junom ïa u Jisu ba ïeit jong nga. Ngan rwai junom tang ïa ka snam la pynim ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor u Jisu ka sait khuid ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor u Jisu ka sait khuid ïa nga. Mynta te katba nga dang im nga shu kmen hi tang bad u. Ngan pynlut la ka bor ka buit tang ban trei namar jong u. Nga ai lut ka met bad mynsiem ban leh jong u man bakhuid. Ban wallam kiwei ki mynsiem ha ka snam bakhuid. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor u Jisu ka sait khuid ïa nga. Ka sait ïa nga, ka sait ïa nga, ka snam kordor u Jisu ka sait khuid ïa nga. Halor jong ka diengphna bad ki ummat bla ban khia, ïa lade u la phah ban pynim ei ïa nga. Dei jingïap shyrkhei u shah halor jong ka diengphna namar jong phi jong nga. Jisu, O Jisu, haduh katne me shah namar jong nga. Da ei ngan siew kylliang ïa ka jingïeit jong me. Shim nga ai baroh ïa lade. Pansngiat shah la pynphong, ïa ka krung la pynmong, la pynmad kaba jew, ki pop jong ngi ym thew. La kata ruh u la shah ban siew ïa ka kuna halor jong ka diengphna. Jisu, O Jisu, haduh katne me shah namar jong nga. Da ei ngan siew kylliang ïa ka jingïeit jong me. Shim nga ai baroh ïa lade. khmat jong U Blei ïa ngi u pynim ei. Kum jingkñia ban pynïasuk ïa u briew bad U Blei. U kloi ban kiew ha diengphna namar jong phi jong nga. Halor lum Golgotha. Jisu, O Jisu, haduh katne me shah namar jong nga. Da ei ngan siew kylliang ïa ka jingïeit jong me. Shim nga ai baroh ïa lade. Shim nga ai baroh ïa lade. Ha ka diengphna nongpynim bakhuid, hangta nga la ïam ba ngan long khuid. Shen shen haduh nud ka snam ka tud. Burom ïa u Jisu. Burom ïa u Jisu. Burom ïa u Jisu. Haduh nud jong nga ka snam ka tud. Burom ïa u Jisu. Kumno ngan lah khlem da ïeit? Kumno ngan lah khlem ïaroh? Kumno ngan lah artatien ïa u nongpynim jong nga? Kumno ngan lah khlem da ïeit? Kumno ngan lah khlem ïaroh? Kumno ngan lah artatien ïa u nongpynim jong nga? Kumno ngan lah artatien ïa u nongpynim jong nga?